Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajanya Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association kalapin scam ya kanong rimjongka maganyay peteng banyakun nakabenta banyo plebiang ya ka kamti Dewiong bad hadu menta kampat syong thai satya bad kan om Pyndem kat ba om pala ban penur long ya ka jingdawa information secretary ka association uba overcome dakhar haga hinyo trek unai tung arda arpin rio ulapin shaipat ba banadu kapor ba president uba marshal SBBM ulaikhi daga bashatngan ka association kalayay beteng manbut dia ni ka kam Dewiong kanang man penyo ya ka hok jang ki pat ba ki be em jakpo na ka ni ka kam uloong ba ka seng kala dep ban syong Jingïakhih bon sien bat ki he Sorkar ban ekren Halor ki benta ba pher ki be day ba ka kam Dewiong Henry hadu menta om syam ladan kanu ka jingshai uba overcome ulay thuru ba ha ka lai trek unai tung alda arpin rio ka seng kala sha khot biang sha ka Jingïakhih bat ki bor Sorkar Henry kumbalong ha ka Jingïakhih ki bala dep Kaniru kam syamla wanra ya kanu ka rai ka ba ai jingkermen ni kinong tray bat ki try Dewiong. Ha ka jo ka por la ong bau ba marshal ula banjur ha ki Jingïakhih ba day ban ai lat ban plieno e ka kamti Dewiong. Kam tam na ka banta ki rit kiria om man ai jingyo benta tangi ki he saipan la ni ki badan bor bat dan jingede. Ka association kala maham ru balada ka Sorkar kam Sngap e ka jingdawa jong ka seng kan haban pinlong na ka Jingïakhih ka ba he man pin sngow e ka sur jong ki pat ba. Nakaling jongi klemshen tight bantre ye kakam nagabenta jongpi ki paitba ngakwa ban yathu yapi banadu kasngi basya thangan president hadu menta ngidang ya chachi chat ye ki kam Dewiong ban penyo ye ka hok jongpi upaitba urit uria nakaling juga JCOMSWA kala shong meeting bat kite ki he Sorkar naduk apply tarik nan riu ajapan riu ni lasdang ye ka meeting ban ya tai nakabenta ki scheme bal syakta naga jingkhang ti Dewiong ha kanengi klempoi shenuro balakot biang yang i ban syong meeting bat kitei ki he Sorkar hak arhandai tarik nan riu ajarpan riu ngi klempoi shenuro balakot biang yang i ka lai tarik nan yeu ajarpan riu wat hakaniru ka JCOMSWA ka klem Pyndem wat hakmat ka Sorkar nagaliang president ulia site tenge bat kitei ki he Sorkar ulaong badai ban pli yau Dewiong ban yo trailang ki juk kirangli om tang ki briu ki bahe bat ki badon bor ukren markhmat ya kitei ki Sorkar pinhap mar ya Jingïakhih ka bateng lada ka Sorkar kam Sngap ya ka sur uduk usuk bat ya ka hok jongki ki bala syakne menta kumbala khat ar teli ki snem ka JCOMSWA kala yeng bai bandawa ban pli yo Dewiong kumba ju pli ha ki por mensua om tang ya ki katto kat ne ki he saipan lada ka Sorkar kam Sngap ban pli yau Dewiong ngin sasim dak senjam ka bateng hasin ni kerpat ya pi upai ba bai wadu jingkermen ngidon rengkat bat pi kinong yalam jong ka JCOMSWA kin om Pyndem hangnu ro kat ba om pat pli yau Dewiong ni dia yeng persya ya ka Sorkar ban pli yau Dewiong kumta ngi kerpat ya pi upai ba bai baladai ka por bangin mi syakmat ngin dawa ya ka hok lajong te ngi kerpat rit ya pi upai ba banwan ya trailang bat banron ra ya ka jingjob ban pli ya Dewiong kumta nagaliang jongi ka JCOMSWA ni ai kuble ya piki pai ba i baro Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya